iro itrai sesit pan ngai play pi baro ha kerteng ke badem bor tam ko jong Yesu te ha kan video ngan pensyai pi idon ki briu ki bom sngotu re kata ke jingtynjuh kawan ha kenu kerukom dengan ai example pi da ka baja menta kesngi hang ni ha jaka ai da wai manga ti idon ni bawan hang ni te kat ba idang syong hang ni ha yeng nama hang ni te ki bon ki briu ki bawan shim da wai wan pa da wai ki wan kendu yang ngai ke jing selok bat kum ta ter ki wan ha kaliang ka kam ka jam ka ba yadei ha ki benda ki ba per te kat ba idang syong hang ni dalami tip de ki rang ba ne de ki kena ne ki bala pen lai ere ka tayar kan te ketu kan ka de ka jingtynjuh dang sudap ida wai dang sudap duai dami habar kekali kala pound sure te ketu ka de ka jingtynjuh handai habang apa itu ibreu nga ai ke burom sho play I klem knyum I klem tim I klem krensniu I long normal jai dekum kitu kijat breu ki bayo e ka jing job handai menta dang sudap duai sa long kenang hiru mar sendap duai lai jak nang ki te menen ru ngidang ya duai la ruai si teng kenta la ya duai si kenta dala dap duai ini kena basabat nga shet ha hitar tangan reu pela bad usok meleng banga shet di ka semeleng shet hadu si kenta teng la ing khong lot la yong ban ngan shet jak nang te kum gitu te keturu di ka jingtynjuh ing hatungan tim ngan tla te reng ai ngo yo bleng klem tim rang su ong philek kum ni te long re te haba phi shet jing shet te phi ai I tang reu pela te phi de ban pelip shwa la ne le kum bale manga ai ha number I wei te mata si kenta si teng ka jing los kalat kam dai ka bamulu mala te hanrai bangan tim bangan hala bangan tlang klem tim re te I ong tamap no kan mlen chu tang ho oi mle re te kum gitu ge jingtynjuh ki wan la da hak to ko por phi dom phi tim pitra sap e lut nem ka to ka jing duai bar khoi ti tu ru men ne iwan hang ne ngala penduai lai e henry ha por imi be da jing kemen wat ha bala pound short ka kali but de hang tu kan ma uble u yo lat ban kin ti ki breu ti kitu ber ki breu am tang sudan balas new la shrai lang la tim lang la le lang kitu ki feel no kan ti ki ong kum no ngin job ki jingtynjuh kum no ngin sngaw tho ti ki jingtynjuh ki wan ha ki ru kong ki per te kamot lada itu pat ila dom ila bitar te long la sap e no la feel te slam kan man kiu kerdan te shedon pat kum to kidon kini ki breu ngalalap ikata te kidon kini ki breu ki ba keno ik e ka ba klem le ru te tang ba phi la sung tho pat ba phi klem le phim dom hire phi shupen so tho te ba phim so tho ta la ngap te kamot phi la so tho ba phi klem le re phi la shu ya tho ha khmat jong play te shulong jai ba normal ba chu ya tho yu play te hanrei ha tu ka jing ye dei ba tu ka jing wan pen lut phut lut san te ngi hap shu duai trai mendamen ker ma menang ni shakmat ki nam don re ki ban le dusman ni ka kali ne ki nong tre ki jongane ki khon ki jongane men sneng yu unong bam do pe u wan pen lut phut lut san pen klat teng la shet la ing khong teng la pen hot ka sini teng la pen hot ka e long kitu ki don ba jam te la da phi dom phi bitar phi halan em kamot phi la feel ken te han phi tho sho blay phi hi kai gitu ki breu de ka jing in te phin job kloi ken ha ka jingtynjuh ki ba bon ja ki ba phi hap an ya len ti man ka si teng ki khon ki pen shrai ki pen bitar ye phi ha ja ka phin tim ye ki em kran da ka jing in ha ja ka phin tim ye ki em duai na ka manta jong ki ha ja ka phin sho ye ki hanrei ai ki ka jing e ki badang red dai ban sho malu malam tu kan de ban sho e pala da sho e ki khlong am ki pelong ki khlong banam te srayu ding sho tang khat sho malu mala kan ki khlong na ma don teng ki bre ki sho shane teng ki klut no ki khon teng ki ayu la don iwe ibru ka mi snam ka skor ba sho rang ba to mo te rangin pendan kam de udeng sempat kataru ha ba ki dang ren kamot na do dang ret phila hi ban pendan kam deng sempat te hanre dei rapat ban sho kata taru da ka jing it ken te ki jingtynjuh ki wan ki ba per la pen shrai manu la tim la tla te
te nak shin turjongi de ban mi betang ka jing kurku te namar ba la da phi kurku ki brio kawan ka jing kurku shapi te la da phi dei ka brio ka ba phi kurku ki brio la ki tem ru la phi i ba phi tem ya no ha jing pho asneo ka jing mot ka tom dei ra ma phi ba tem de ublei u ba tem namar ba ki le ban ya phi te han rai la da nga ma phi ngi tem te ka mot kam bha ra ken namar ngim ju de ban tem ki brio namar ba nangi tem ki brio kawan kelas ngi te ka jing tem te ngi de ban sngau thu ikata ba mat bishar hi ublei te pidon kaman check la de la da phi i phi tem ki brio check hatu phi tem la da phi ju tem te phi la sngau thu ba om de re manga de ba ublei usu pau ha ka tu ko kom namar ba kalong na ka banta jong phi te kawan ka jing tem sa pau da ka dor jong phi namar ba itu brio krans new phi te ka pau phi tem ka mut namar ba tem phi kawan ka jing tem shakitu om de re ken ba tem phi te ya le ba ban pelong jai ya la de ban pelong jem nut ya la de em te pen se job ba ki jingtynjuh bat ngan ong phi la ta ki brio ki le ban ye phi ki shat ka lai phin em ye ki turu kin sa shat ka la hi hen ra ya phi te on nang kan tiu hen ra da phi khnyom phi tem te ka ta kan ka long ka bom long ra ken te kum kita kan ki jingtynjuh ki ba shuban kum no dalam mulai jiseng ru teng sha jak nang ka ka tu ka de ki jingtynjuh te han rai penlong jai penlong normal shop hin le jiseng ha ko wi sia la style bha mele jiseng sop tiru la phong da gorong le marsen mi na yeng namar ba ki para jonga khe nya e tu ka kali ka jeep diesel shi sun burthan ta phi shu yong ban ngan hi kan te la yong hi ngai ngu utran klam dong klam bitar nang biang ka por nga shu le burut shu phong no hi da ka we re te kam ta ken ngin job ken tama teng don hi ka por bang hang bakla ru te ngale no pa nga hap pan ma hap pan kala ka mon te han rai la dangi long kum tu pat longi kham slam te ban yo ju pa ya ka ka bangi don kam han rai dangi long normal jai pe nem jem not be nem ka mon kloi pha kan man yo e ka ju pa te ka mon usoi tan ru uthai no ban wan changi bat yo ban chong suk chong sai na ma bale bangim penjin jare ki jumut ki jongi penjin jare ki do not ki jongi te ngan sedang ai phi khdiat ki jing hi kai ba kan long ka jumun toy phi ya ro itrai